Ka Sohkha Government Higher Secondary School ka dei kawei na ki skul sorkar bad ki skul ha khappud kaba pawnam ha ka jinglah ban sei ki samla pule kiba stad bad kiba pass bha ha ki exam bapher bapher. Dang ha ka sngi Thohdieng, u Myntri ba dei peit ïa ka tnat pule ka puthi ka jylla, Bah Lahkmen Rymbui, ha ka sngi Thohdieng u la buh ïa u mawnongrim ban tei ïa ka ïing skul Science Stream jong ka Sohkha Government Higher Secondary School Sohkha. Ha kane ka sngi la pynkup burom kyrpang ïa u Lakhon Lari Brong Khonglah, uwei na ki khynnah skul ba la wan ha ka kyrdan kaba khyndai ha ka SSLC 2020. Ïa kane ka skul la seng ïa ka naduh u snem 1959 bad ka long ruh kawei na ki skul ha ki thaiñ Ri War Jaiñtia kaba ai jingshakri ha ka liang ka jingnang jingstad ki khynnah pule kiba don ha katei ka thaiñ khappud. Haba kren ha kane ka sngi, u Myntri u la ong ba bun sien ki kmie ki kpa ki beh ban phah skul shabar bad klet noh ïa ki skul ha ki shnong wat la ki dei kiba la biang nadong shadong, kynthup ïa ki nonghikai kiba tbit. Katba u D.P. Wahlang, IAS, Principal Secretary Education ka sorkar jylla, haba ai jingkren u la ong ba ka sorkar jylla kan ïaleh katba lah ban pynjanai khamtam ïa ki skul sorkar, kynthup ïa ki SSLC bad HSSLC. Ka jingpule ym dei shuh ka mynshuwa ba ngi la don kita ki predetermined kaei kaba ngi lah ban leh. Phi dei ban don. Hooid, phi dei ban don. Hynrei kynmaw ba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi kin dei ruh ban plie ïa kiwei pat ki jingjia kiba ngi dei ban pdiang na ka bynta ka jingmyntoi la jong. Bad ki lad mynta ki bun. Ym dei shuh ka mynshuwa, hynrei mynta ki lad ki bun. Ki lad mynta ha reality jong ngi ki bun. Balei nga ong ki bun? Kam dei tang na ka kam sorkar. Hynrei ki bun ki kam kiba ngi ngi lah ban trei, kiba don ha khmat ki jong ngi, hynrei ngim lah ban identify ïa ki. Mynne ha ka por ba ngi wan hapoh kali bad Principal Secretary, nga ong, 20, 30 tylli ki excavator ki don hangne. Hynrei tip don mo tang arngut kiba nangne kiban trei ïa ka kam. Bun sien ngi ïa beh ïa kaei kaba sha jngai, hynrei ngim ïohi kaei kaba ha khmat. Teng teng haba ngim ïoh ïa katei kaba ha jngai ngim duh jingkyrmen. Mynta ki bun ki khynnah samla ki duh jingkyrmen. IT Bilen Dhar. Congrats, IT Bilen. I memento ka don mo ngin sa ai. Bernardine Jala. 30 baroh ïa 50. Stevie Tongpen, get ready. Rinamsha Khongla. Congrats. Mynta ki ba hi sien wan shim kan kloi ka kam mo. Mynta i la jong hon sumai. Kylli ki la i mo, or report ki na.